India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Menteri Rangba jong ke Gujarat Bhupendra Patel hennan kesngi ula priang buram yaki arpuh nyongot ki kena pule na ke jela ki belapoi ha Gandhinagar na ke bos na Delhi haba kila poi hadien bat kila syak penlat na Ukraine da ke lingsun ke belah pentre kam kirpang. Hai kini ki arsngi balalet kila dan kumbashis pa angot ki kena ki bapule ha Ukraine kari bat ki badan ha pedeng kejing syak hiart mamenta bat kila poi ha jela Gujarat na Mumbai bat Delhi ki arpuh nyongut ki kena pule kila poi ha kanong ba Gandhinagar ki badai na keleng ki jaka jong ka Gujarat ka sarkar jela ke bedang yelek kat bala ban penbet bat penbet penbiang na ke benta ban pha yaki bat yala ki kmiki pa jongki syaka jaka sa jongki la ong ka sarkar ha ka jing tho ka bala pha Menteri Rangba Bhupendra Patel henen ke step ula pediang burom yaki samla de ki song sentiu ban tok kidnya naki bat banyadai ba ka jing sngo jongki ha ka liang ka met ka kot ka khya kita ki kena puli kila poi ha Gandhinagar Circuit House na Delhi da ka Volvo bus ha ka Porsche tengmir jong ka sni ublei ong ka jing tho ka balawan na jaka trekam jong Menteri Rangba Patel ulai keren bet ki kena pule ban pinti kena shla ki kme ki pa jong ki ban pinbiang ya baro ki jing dan kam bat ki jing yarap na ka sarkar Menteri ketenat pule puthi jong ka Gujarat Ujitu Waghani bat ki wei pat ki he sarkar ki ladan lang ha kate kisni ban priang burom mi kite ki kena pule ki bla penpau ki jing sngongu Menteri Rangba do Narendra Modi halor ke jing pentre kam ka bla la ban penlat yaki na kate kari bat Menteri Rangba ru kumjo na ke benta ke jing penbet yaki lat ki lenti kum no ban yo ban penpai biang yaki sha ka jela lai tho sho ka jing tho ka blawan na ka jaka trekam jong Menteri Rangba